Paralok peit nga la poi sha ka jaka ba don kine ki khah. Jaka ba itynnad paralok peit. Wow. Tang ba hangne nga dang poi tang ha lynti. Ngam pat poi re haduh ha jaka ba itynnad ha da shon dur. Peit paralok, itynnad bha dei. Te mynta ka step paralok nga la poi hangne ha jaka ba don ka hanging bridge. Bad ngan leit kai shuwa hangto jaka ba don ka jingkieng, ngan leit kiew ngan ïaid ïa kato ka jingkieng. Te paralok tang ka khmat tang ka bniat ruh ngam pat shoot re namar ba nga la beh ban wan shane sha jaka ba itynnad em ta ka daw. Te paralok ngan leit kai wut wut hangte jaka ba don ka bridge, ka hanging bridge lane ka jingkieng suk padoi. Phi ïa em paralok ka jaka ka itynnad bha shane. Te nga la poi kloi bha kein mynta. Namar shibit mynsngi ngam lait por ta ka daw. Nga wan khnang mynta mynstep. Hynrei ïa kaei kaba nga thrang em ngam ju pynlehnohei, ngam ju pynsep ei. Nga wan beit. Te paralok nga la jan poi artat ha jaka ba don ka jingkieng. Te ngan ïaid kai ïa ka jingkieng kaba itynnad kaba don sha kane ka jaka. Kane ka jingkieng ka dei ka jingkieng suk padoi. Ap ma paralok nga la poi artat. Finally paralok, I've reached this hanging bridge. This is a beautiful hanging bridge. You see, friends.